MDC kanong Tamai constituency uba Dairu Chief Executive Member Kaka Sales Autonomous District Council uba Winston Tony Langdo hanikasngi ulaong bau MP uday nonghelam uba ay mynsiem ya kari berkejaj benriu bat ublay walaupun nun kami ban long kasur na kabenta jongki ya kani uba Tony ulaong hak sengi penha perda ya kejingdap sispa snem kejing sakri ke skul Nongrah Presbyterian Secondary School harangkat kejing don lang u Dr. Ricky AJ Sengkon MP ke Shillong kumjuru u teman besan FJ Myram Chairman ke Centenary Celebration Committee ke kong BT Jerwa Principal ke skul Reverend Domino Sun Chairman ke Jayau District ki nonghikai bat kikmi kikpa ki khynnah puli nalor kiwei pan uba Winston Tony ulapan pawi ki kambarat ba bau MP ke Shillong Parliamentary ulale ha ke jela bat wat hapo kayeng dorbar na kaliang uba Tony ulapan pawi ki por bau don ha ka commission haswa bu unrung sya kam san hima sima ha ka ba ulakentu ki nonghikai ba kin simti ki khynnah bandon rengkat bat ki ha ki jaka puli ki dai ban pet ki da kejing sngaulem amtang man pendep ya kakam ram jongki UMDC ulai ke jengkerku kerdo ya kani ke skul ke ba wat hapdeng ke jingieid lenti ke ba sispa snem penban kamsem la randin bat kelapen kre ban siem ya kelengkor ke bakia ban penkiu bat penhe pensan ya ki hybrid ki ba puli ha kani ke skul benir jongka jingdap sispa snem jongka Nongrah Presbyterian Secondary School atau kerteng jong play pa play pun problema se mo foi também. Bangan hab audio ribbon but play ni smart class yang dedicate ia kini ke kamera kerteng ke jong try nong pediam jungi mulai undor ringkatan bat nonghikai belum ni khap tab e ki kena students ki pendon gam kini ke kamera to mulai undor ringkatan bat hi skul dia baru sebelum kita lakukan kelas. Sikat day kadok not ke mynsiem ke jonga
habang ayo banyadon ringkat lang bat pi hakum gani kasni hakum gani kapor ngadap ru dekat mynsiem ke jing kemen habang ai kendo ye ki students ki nonghikai ki kemi ki kpa ki belak banyadon ringkat lang hang ni bat kawai ke ba ngaya keren bat i MP badan buram ijungi i badan ringkat lang bat ngi hapring ke jing bon kam ke jong i bila plat por badan ringkat ai kublai pi Dr. Ricky AJ Singkon nakapor syakapor pi pi de unong elam ba ai mynsiem om dei tang yengi ki badan hakajuk ka kenhun jong ka party and dei pi de unong elam ba ai mynsiem ye kari ka jaj benril panangai scam ru ublai da shisha ula pendon kam ni pi ha ka position ka ba pi don ban long kata kasur namanta jongi but ngangai scam ba ikam ki jam ki ba pila ya nadu ko ba pi syajit ke jinglong MP ke jongpi ba ikam ki barat ba ki ba pi pila le kam num kut no henrei kadang yai beteng nang ni syahmat ba kanang ai bor yingi nakapor syakapor ba ke jingdon kat ke jongpi hakani ke program ka ai mynsiem shi kat dei kerana ke program ke ba hakini kita yo kendiat tayo ki blalet ngayo penyadon rengkat bat i ngadang ong. It is an honor and a privilege for me to be alongside with our elected MP. But kani kasin ka baan. Barangay scam ko mga ong hakato ka program. Kamnum day kasin ka beningkong. But kanang buon ki program sang ni syakmat. But ngadang yay nyo yakum kini ki program ki bangan ya don rengkat lang bat pi. Nagapor syakapor. Habang Peit ya katay ka moto ka jongpi. Light, truth and wisdom. Kajing shine, ka hop but ke jing nang ke jing start ke jing syampang nga shwa bangan rung ha ka politics shwa bangan don kti but ka voice of the people party nga don ka background ka banga tray ha ka way ka sing ka bagday ka commission but kata ka day ka World Vision International nga don ha ka to ka sing kumbakat kandai tali ki snem banga join ya ka to ka sing shathi shapo Chennai ka badon sya South India but ha ka to ka por nga nang khynnah Berabang alet sitai ngesyak bensyak ki kam ki bakia. But nakapor syakapor ni judon ki devotions. Ha office must step but syati ni jurwai ba tu kejurwai. Kabanganget gun na prenjong pipitip. Open the eyes of my heart, Lord. Ngan chu dwell kendiat, ngan chu puson kendiat itai kentien. Hakapor bangadon sitai hau arajar iwei arajar ar. Nampak dah sungguh tu ya kita ka jinggot jong kita ki kentien. Open the eyes of my heart, Lord. Dari tat anda ngayo transfer ban shimti ya kam ke jonga bat ka World Vision. Sya kata ka than mau kun ro. Ha kitu ki por ha pang apoi sitai ka mau kun ro ka de ka than ni ka de ka block ka basak dien tau. Bat habang apuson ye itai jinwai bangi jurwai man ka por. Open the eyes of my heart, Lord. Dangala poi sya mau kun ro nga sngo tu ya ka jingmut jong kata ka kentien pli ye ki khmat ke donot ke jonga atrai bar habang syakri bar nga ai ye ka syakri ke jing syakri ke jonga bar ki perlok ke jonga ki bela dedicate ki bela len ye ladi ban trei ban penroi ban nyerap ye ka jinglong ke jingman ban kentiu ye ka jingim man brio jong ki brio hang te po mo kun ro nga sa slotho ye ka true meaning jong ka tu ka kentien. Open the eyes of my heart, Lord. Pli ya ka donot jong ka khmat ki jong. Maraba ngay rap ki khon hep ki jong isitai. Nasa snow tu shisha ka ai kata ka jingmot ka ba utu nong ruai utaw ya betu ka jingwai. Bat hagani ka por ka pamenta. Habang Peit ya ki nonghikai ki luminize ki belarwai. Ki ki jingwai ki kamtam ya ki nonghikai. Ka moto ka jong pi ka mangalaong ka wanra ka jing shai. Ya ka hop bat ka jing syampang. To at no sa ini way. Ba ublay un play ya ka khmat jong ka donot ka jompi kanang ba pin Peit ya kini ki khun hep ki berit ka jompi with a compassionate eyes. Ka mynsiem ka jing snolem na mata jongki. Ki kemi ki kpa ki la pa ya kini ki khun ki jompi bandon ha kani ka skul ka jompi kumbong iwi nongkren syakmat bakani ka la day ka second home. Kaying ka ba ar jong ki khun ki kiti ki jong ki kani ka kubor ka let sya ki nonghikai
kinong penyat juga ni ke skul bahaba phi shimti gini ki khon ban don ringkat bat phi nadu ke por step hadu arbije lai bije kini di ki pra kenta ba kini ki khon hab ki barit ki wan ban pelut ya ke por ke jom ki ha ke skul kubor si kinong hikai ke dai Peit ye ki da ka mynsiem ka badan kata ka mynsiem compassion nai empathize with them tang namar ba phi dei ke kamram ke jong phi ban empathize ban ai kata ke empathy and rei Peit no igini ki khon hab ki jongi da kata ka mynsiem ke snolem ke balong compassionate kum penikai try nong pen em jongi baro bahabangi wan chikani ke skul nonghikai kinwan da kata ka jing shemhang bat kat kum ke jing ya juga ni ke juk ke bamanta ngin pendon kam ya ke jing start mentan ni adat ban inaugurate ya katu ka smart class ngadap ta kemensi ke jing sokumen habang ayu ya katu ka board ke ben tu tang pada shusneu bok bakam don ke light imes kamla ban ai nga yangi ka demonstration ya ke ki kamba bakati ke smart class kala ban le manganget scam baka jingdon jong ke smart class sampai kan wanra nani kan senyang shibon ya kapuli kaputi namenta kini ki hab ki baret ki jumi ada perlu da kemensim ke jingkemen abang ai kong ban ngatip ya ke ka kam ke ba ilale bat ke senyang ke jong kong kalong da shisha ke ba syirkai hadu kata-kata ban nget scam baka patai ke ban sawan kan seken mau ya pi bat ya ke jing le sbon ke jong pi bat ke yin ke sem ke jong pi bat shwa ngan chong nadap da kemensim ke jingkemen ko mangalaong nadu menne ba abang ai ya ke jing ke kya ki kimi ki pa ki nonghikai ka school management committee but ki pastor ki temen besan ki badan ketilang ban pelong ya ke program ke job kumni kum bakal talong na kitbok kitwang pi baro ba kani ke shispa snem ke ba pi pilayat denti ai bakal lentiyat nang ni syakmat ni sengotu abang i keren ni ke job ke pamenta let's say kani ke shispa snem ke ban sawan kan long ke shispa snem ke badang kham syirkai bat ke badang shu ha ka beidai bat ke jingem jong ki khon ki ti ke jong ni ju keren na ke por syakapor irong basnong is secretary badon hang ni mene ka pengi kendo ha kini ki benai ki beladek ni ok ban mat ke jing sosi thang ke beja ha kini ke snong nongrah ke beit ke jong bat mga kumunong mikmat kumu MDC ngapang ke donut ngam na don kamban ila biru pimat ika ju ka jingpat donut baranget scam bat aju ongru baka kamram jungi ki kime ki pa nang ni syakmat kanang long ka bakam bat ka banang kam juat takadaw kum ki kime ki pa bat kum ki bangai ngidai ban equip yeladi ngidai ban penksan yeladi haka ktin ka jong blay ba oblay hi un ai yangi kum ki kime ki pa ka jingnang ka jing start ka jing shampang ban yalam ye kini ki khon hap ki baret ki jongi kat kum kani ka juk ka ban niat ngarung ngadon khon laingut ngani thoi phi kadai ka ongoing battle man ka sngi ka banga ban mai yu khon jongai ki khon kan thai angut ki jonga habang ai baki pelik por tengah ka komputer bat ha ka mobile bat ka dalong shisha ka ai ka bo it is very hard to be a parent nowadays. Parenthood is not easy. Abang ipait yang kejing long kejing man syabar. Nyimnut ban pelat ki khon ki jongi. Kumbang i juyat hakisnong ki thau ki jongi po badang de. Nga he nasan hante hello jun reu. Ni le kai football ni poi shuduk shamaran 5 pigiet. Klamdan menu supervise ni. Ni or ni pang ni mong. Nyimnut penyetu ayeng namar bangin de yetu ayeng dang syatir asya. Andrei menta tang pan pelat iki khun la jong hakam pau la jong im not shu de halor kata kan nong rim mangas ong ke jinglong kimi pa ke jongi hakan ke juk menta ka lolong shisha ka pa sometimes ngong we are in a trap inyele kum no Andrei tau blai unang a yingi ke jing start ke jing nang bat ke jing shampang kum no bangin pen he pen san yakini ki khun ki jongi agni ka por shwa bangan shong yang cuai tak kentin kit bok kit weng ya pi kum ke skul i headmistress i bapaniat di skul kinong hikai ki jong pi kinon teaching staff ki kime ki pa bat baro ki badan ke ti ban pelong ye ke skul kum ni kum balong
Mana step pengawan chairman ila pentur ya MP be jungi seti sepo ke basement ngawan slam kendiat ngayo ban petan kini ke kamera masih jerong ban next scam hakipor ki ban sawan ninang yo ban pli ya kila ke lenti api marko mengajuang kat sebangalai ngam cukular handai ladadon kila ke lenti yin ya perkhat lem ya mentah ke skul ke jompi oblai ke jing sop undon rengkat lang bat pi bat ke program ke barang sa CEM oblai undon rengkat bat pi oblai risi jarno